Uttarap Aceh National Movement Southwest Khasil District hapo kajingalam jong upa Lambok Star Marwen President kala ya kador khas khamat usambut Menteri Rangba Kejala uba Prestun Tensong haka khanyo trik unailar ar hajau penriu ban pensngau ye kemat jingdawa ke badan kam na ka benta ka roi ka par bat kajing mentoy jong ki pat ba kathan hakani kador khas ka sengkala pensngau ye kemat jingdawa ba kongsan komni harum man aya ka surok intermediate lane na mau kerwat mau ranglang phat dei lat jenrai ka badrong komba khat khandai kilometer bat kabala ban pensok ya ka let ka wan jong ki pat ba khamta mi ki ba shong shnong hai kini ki than ka sengkala pen paru ba kani ka surok kala ban long ka we na ki surok ki ba pen so ling ba ka lenti ka ba kham ling kat bat ka we na ki view point ba pau nam ha mau ranglang ban pen bha bat pen itanat iki surok ki badan saudong jong ka headquarter mau kerwan ban ai no ya ka mau sau block kumba ka sengkala dawa bunsin namar ka jingdan kam jong ka ni ka block kala long ka ba kongsan bha na ka benta ka jing shakri bat ka jing mentoy jong ki pat ba jong ka than ke HANM Southwest Khasils kalaban pau ye ka jing kerman ba ka sarkar jala kan sa shimkhia bat kan pendap igini ki mat jing dawa namar ki long ki mat ki badan kam bha na ka benta ka roi ka par bat ka jing mentoy pat ba Nakaliang jungi ka Seng Uttarap Aceh National Movement Southwest Khasil District ya ka ba nakaliang jungi ni lawan budiang mata sa sisin ya ka memerendam hai sar stun pensong ya ka ba nakaliang jungi ni perpauru ha ka por ba nakaliang jong ka sarkar jala kalayo ban ai ya ka surak ka jungi nado na po nang pe na po mau plang hadu wiloi bat haku juga kapor mentah kan ka fius ke baar padela ai nan wiloi hadu hantai hapo rangthong kena kalian kajungi men hakini ki snam baladap yai dawama nakapor sakapor ya kani kamat bat mentah ngelayo usok batyang ya kabana kalian jawab sarkar kala ai nang tai napo wiloi hadu rangthong ki mentah sa sisin pat na kalian kajungi iwan bu biang sakawai ka memorandum haka sarkar hai deputy chief minister di Jelajungi iba Prestun Tensong ya kabana kalian ka jongiru ni la ai ya memorandum kawai ka poin ke baningkong kadai ban pen urlong saya kawai pat ka intermediate lin ka badai napo mau kerwat moranglang hotde haduk lat jenrai tina kalian ka jongi ngi kentu ya ka sarkar ba sngabha ban pet biang saya kani ka mat sakawai ya ka ba nakalian ka jongi ipat ba jong kadong kathan jong ka district ni don kam sisa ya kane bat ha ka juk kapor hangtai hapo moranglang kadon kawai ka viewpoint ka ba pau ba ha kane ka Southwest Khasil district ka jungi bat sibun ba kinawan pet kai ya kane kadong kathan ka jungi napo kari india hi bro kawai bat na bariru kiwan ban jungo ya kane ka viewpoint ka badan hangtai hapo moranglang tina kalian ngejungi kum ka seng ni dawana ka sarkar ba singabha ban ay kanika intermediate lin ba kani kalenti kadai kawai kalenti ka ba ya connect ban let chapo nong ston namar ba ni bat ni syam ba kani ka surak kadon kam hadu kata namar ba kadon ru kani ka viewpoint bat sakabaar pat na kalian kejungi kum ka seng ni bu ya kamat i sarpustun ya ka ba na kaliang jongi ngila submit ba kan long ru kawai ba sngabha ban penbah ya kanika saudong sokun jong kanika headquarter jongi hakwede bat kasurak namar ba ngi ui bat ngi syam ba menta hakini ki saudong sokun jong kanika headquarter mokrwat kasurak kalong kabasniu hadu kata-kata bat ngi don kam sisa bak sarkar ban kmilam ban petlam ya kanika saudong sokun jong ka headquarter jong ka mokrwat namar ba sibun ki surok kilenti pajba ba kadang idon kam hadu kata-kata nomor ba hadu menta kini ki surok kidang dai ki surok ki basniu bat ki ba khoru karam hadu kata-kata bat kalongru ke jing leran ya ka headquarter ke jungi nomor ba kini ki surok ki ba yat haki klenti ban lech yau ban lech sakinu kinu kisnong ki ba marjan kadang long kawai ke surok ka ba khoru karam bat ka bom isong kun hadu kata-kata katkum kata ka headquarter jong ka Southwest Khasil ke jungi ikum ta ngi kerpat ya ka sarkar bas ngabha banyarap lem ya kani bat banyarap lem kam kloi namar ba ka headquarter kadai kawai ka ban penpu penting man pen internet
ya kani kadong kathan kejungi bat kumjuru ya kan distrik Hibro Kawai bat nak kalian kejungi nak kapor sekawai pat kapor nak keseng ni dawa nak sarkar bas ngabha bat aino ya ka blok mosau hangtai hasil yang bat nak kalian kejungi ngilayo ban sop midru ya ki merendam mentah kesini hari sar prustun bat ka kuping nilai juru syai MLA ya ka ba ngabha ban penurlong no ya kani kajing angnut jong kipat ba jong kasil yang laslem ba ya kane bat mentah sakasngi wan penken mau biang ya ke sarkar kenang ba ke sarkar kan sim kialem ya kane kajing angnut jong kipat ba jong kadong kathan siliang kenang ba kipat ba jong kadong kathan siliang kimnam wan su sane mokrwat namar kajing jengai kala jengai hadu kata kibawan hangne hapok mokrwat henrei pada ke sarkar ka snap lem ya kane kajing kerpat jong kasur jong pajba siliang singap ban aino kham kloi ya kani ka blok masau kenang kan long ru kajing kerku bat kan long ru kajing mentoy ya ki pajba kadong kathan siliang kenang kan long kajing mentoy ru ya ki baduk ki basuk na kemta hakalenti yak kelenti yang kajongki kenang bakin nom lemput ya kata kapisa kapilan banwan hang ne hapo mokrwat bat kan long ru kajing yo nong si kadai na kemta ki pajba nong siliang ya kaba hajing sisa lada kilet ikini kikam lada kilet tang sipang lada kadon ka blok hang tei hapo mausau te kilayo ru ban pendap ya kiwe pat kikam nrai lada kiwan hang ne hapo mokrwat kasim ya ki da kapor bat kiyo ban pendap baru sisni bat kimdon su ya kapor bakin let trei bakin let ta na kamta ka jongki te kumta na kalian ka jongi kum kaseng ni kerpat ya kan sarkar singap haban simlam ya kini kimat ki jura jong ka dong kathan ka jongi kenang kalong kejing mentoy ya ki pajba jong kadong kathan ke jongi bat ngiyoro ya ka kubor ni isar prestun ba insa simkia ya kane kamat na kalian ke jongi kum paseng ni dawa bat ki pajba ki dawa na kamta kajing bha jing miat na kamta u pajba pelang jong kane kadong kathan ke jongi itang kini ki kentin na kalian ke jongi ai kublai ka sarkar kabla pen urlong na kawai kapor sakawai pat kapor ya kajing dawa na kalian ke jongi kum paseng bat ngisangu bang ikmit nantiru bakine kijing dawa ki bat mai kijungi menta kinlong ki bajab bat kinlong ki basai sa nang ni sikmat